Tagalong ka bakamen yang sa sisin pat banganyo ban ai biang ni ketien ke chong play. Shafi baro ki ba jio sngo bat ki ba sngo tunat iga ban snap bat ki ba. Yo jing mentoy lingba ka ni ke jing kren ka banga ai lingba ka ni ke voice message na ka por shi ka por. Nga don menta ke sngi ka ban ai ku play fi baro ki ba ju snap ki ba shashkor. Bat nganget pi ju kun mau iga ban duai lang na ka benta jongiru iba kren. Kenang ba ke kam jong play ke jing shakri iga kam ke jong play kanya chakmat. Pio i menta ni ema ke pertai ke badana pedeng ke jing kiwin ke jing klumar ke jing ele ke bejur. Andrai kawai ke banga sngotanat ke day banga yo alat ya ke ban ai pat iga ketin ke jong play kom hagani ke por. Bat kalong penman ke jing mentoy yangi habang yamyo iga ban let chenu chenu mana bangi yo iga ban shong yangi nom shong ke jing tiang ke jing siela ne ban chupenlut kai iga por jongi heki eki enrai ngi yo penman iga ban snap iga ketin ke jong play ala ke jong ki yangi sam. Te ngala hika ye fishi bon ki eki iga jing day bat ki nong rim na ke ketin ke jong play ngala keren hadu kumba arspa nyofu artli hagani ke voice message ke bamentala da ngambakla. But ling bagi ni jing hikai ngakwa iga banganyai biteng ban keren bat banyai keren. Namar kani ga banga keren shafi gadai ga badon kamadu kata-kata. Namar ngatip bangi imagisngi kiba. Ladang imyai ai ga ketin ga jong blay malaga por. Kibriu kin bakla kin poisha ka bomday bagi labanyai aga lenti ga bakla. Namar bakimyo snow iga ketin ga jong blay. Nginom kerdu jing hikai gini kisni kat bagadang don gani galat ka bo play nginom bagani ga media. But hagani ga por nga don ni kaban ong ye fishi kentien. Ngan hikai biang ni gawe paga jing hikai ga batumai menda ga sngi. Hoit ngan yele ban hikai ia gani ga jing hikai ka ba nganget ka kadai ka eke ga ba snotanat ban keren ni gani namar kadai ga bajrong. Kani ru kadai ga jing hikai ga bajrong ngan le company ai gani namar ba ngakwa ban hikai namar hagani ga nongrim. Kabangan hikai fi kan kentop ya barok ga jing shakri. Bat la banong la jan barok ga jing shakri kan kentop hang ni. Tenar terdaw kalak ban jerong hadu mentabro sitio hadu tayo ban wana mga hikai laisien ga sitio tengala ban hikai hadu kumba nriu sien ru ngamtip kumno kan long ndrai kat kum ke jing pule ba ke jing skothu jonga ye ga niga jing hikai ga bangan sedang thmai meta ga sngi kan dai ga bejrong namar ka bangan hikai fi thmai meta ga sngi ga dai shapang ka jing ya mare thong bakin jaman sem nga ai kita ga keteng hagani ga part 1 jangani ga voice ka ba arspa nyo pulai nan ai kertengi gani ga jingi kai janga ka jinya mare thong bakin jaman sim te nga kerpat biang fi gani ga por shai ga bangan kren ba pinum shu ngap malu malai gani nga kwa ba pin ngap ha namar kani wali ong ngila sngot ho lani kam don kam em kani ga ga don kam e kalong serious ga ga ba don kam bangin shim kiai ka namar lada pim so tho igani kan le no eiru at jing shikri play jofi te shwai ga bangan ai gani ga jing kai ka banga kren japang ga jiga mare thong bakin jaman sim ngakwa nganda duai gani gani ga por tangin ni duai kutrai ngawana khmat jame haga kerteng ga dong Jesus Christ a blay haga jing don kat ka jong mun sim ko mela ai hangai gani ga jing kai baro kibana dep Matry nang ni siya khmat ngidang dan sibon ba bangi day ban hikai na kaktian ka jame. Kabang kerpat matagas ngi galong try ay bikini gibriyo gibayo sngaw. Ia gani ka jing hikai try. Ablay ka nong ko pa ka jing shy gabawan na umin simu ko. Kabamuan tang na ka jing start jung ka kli ka jang try. Limne tang na ka experience ka bangayay. Hari try ka lang ka batmay. Ka lang ka ba shy kadar. Ka lang ka ba mentoy. Kanong ka ba hikai ini kin try. Namara blame dan mano pala ban hikai ka ketien ka jame. Kabala ban pen kala, kabala ka ban pen scam. But kabala ka ban pen roy ka jingi. Lim da ka day da ka jingi rap ka jong man si makoy. Man nga tuway matagisngi a blay bi it jonga. Pen kentang pen sle ini ka jing hikai. Ay ko pa kanan ka jing don kat ka jame. Yarap ko pa ikibriyo paro i snap ay kinana ka jingmo ti perkhan ka ba bet ka ba shy ka ba kila i ka ban ay ka attention junkie bakin snap ban ga tuwai da ka jinga ka keteng ka dong chisu try men da yo buram
na barok ni gejing hikai gejengi pengen yu ibeng laban peniang ye gejing shekri blay ke bejab aga riba ke jait ben re gejengi trangi islet sheme ke buram aga kerteng ke bedon bortam ke jong trai jengi Jesus Christ ngi tuai amen but amen to hagani ke por habangan keren sepang kini ke banga hikai fi ke banga ai kerteng ke jengi mare thong baken jaman sim fi haga Bible what haga testament ke berimru ke keren bun baha yaga ne ke jengi mare thong Kamtam lelei haga testament ke betmai lahikai bon sin yaga ne ke jengi mare thong lahikai haga Bible dagi beri ke jong blai shibon but kila ringdur kamtam bo apostol Paul ula wanra yaga ne ke dur jong ke jing shekri blai ke baken jaman sim daka dur jong ke jing shekri blai mabenong daka dur jong ke tai ke jengi mare thong ke baken ja lesi ngala benong ke bahaga ne ke pertai daki rukom jing mare jong hapoka Olympic kitu gi athletic kitu gi nong mare race mo kidong mare thong mo ong ktien kasi but u apostle Paul kambon sini u shim na to but one ra shagane gi jing mare kabakin jaman sim tengaru ngakwa mentagasni bahabanga hikai ye gi jing mare thong kabakin jaman sim ngan ringdur naga jing mare kabangi shaya mare hagaba ngidon hapo ke jing mare thong ki bahagani ke perthai ma ngakwa bangan pen i fi shwa ye kata da ka banga puri ye ki khat Bible mga ong fi mene ba don shibon baha ki khat haga Bible don shibon baha naga ktien ge jong blai ka ba kren shapang ka jing mare thong ka ba kin jaman sim de dai na ka daw ngakwa mentaga sni habang keren ni gani jing hikai ngan pen i fi naga Bible tongin shi puli shwa ning kong kat kumbang ken mau hang ni gapor ni puli naga ni ktien ga jong play ka ong kumne ning kong e tongan puli shwa na ka shithi ka ning kong ki korin ka lenong ka bakhin dai ga khat ka ba arbu sao hadu khat ba arbu nyo snap ngan puli ka ong hatu phim jutep bagita ki be phet aga jing phet thong ki phet barokhen henry tang wei pudiang e ga price tu ya ye phet kumta ba pindup yo figani ga ktien ye phet aga jing shisha larang keren bai aga ktien kasi paka haga jing mut jong ga jing kani ka jing mare bakan jaman sim nganom ong ga jing ye phet ngan ong ga jing mare thong tongan pule biang hatu phim jutep bagita ki ba ye mare haga jing ye mare thong ki ye mare baroken la da ong ka jing ye phen fi la da ong phen fi phet ka mot ba pi phet yap na ga ai kani kam de jing phet yap ko jing shakri blai ka ne kam de ka bi phet yap kani ka banga hikaye fi ka de jing mare ka ba fi shim benta da ka jing kit kli tingan ong kum ta ngan ong ka jing phet ngan ong ka jing mare to hatu pim jutep bagita ki ba mare aga jing mare thong ki ya mare baro ken re tang wei pudiang e price tu yai mare kum ta ba pindu yo ti wei ubapen usha eki baro makisi shakhnang banyo e pansnga bapot hare mangi ga bamput ken namar gatang mare kumta ken kumba daga ba artin ngayeten ra kum bu shokai ga sun apen shitom khop ila ga met ngay lambraw ka ken be kumnur kumno ndangala la ila ba ki wengan jalong ila di ubala ken ta no fi kani ka ktien ka ba ukuran wa supolang ne nganom pat keren ni ne nga shupuli shwa ba nga ong fi mentana do besdangan ai ni jing lamprang khnang bangan penshai shifi ba ga jing mare thong haga Bible kadon shibon gid khat Bible pin puli na ka shithi shigi hebru na ka lanang ka ba khat na ga khat ka bening kong ru la tho ya ga ne kumne na ba kum ta mangiru habla ke ta wiari ngi dawlo o ki sakhi kat ne ga ne tong ini bread no ia ga jing punit baro but ia ga pop ko ba shai sno angi but to ngin ya mare ngano mo ngi pen but to ngin ya mare da ka jing yaisha ia ga jing ya mare thong ya ka bala bu akmat jingi idi gi khat ki besno to nat ia ki ba ngin si kren bon ba shadien halo jing ni gi khat hare nga shupen in shwai vi bakat kum ngini ga ktien ga jong blai hi ka kren bon ba ia ga jing ya mare thong bakan jamin sim bala penwan dur na ga jing ya mare ka ba hagani ga pertai
tong ini pule na ke shiti ke jong Paul so Timothy ke baar na ke lenang ke besau ke khot ke banyo u ong ini kiten ngala ya le ia ke tage jinga le ba ngala pendap ia ke tage jinga mare jonga ngala ri ke jinga fi nadu mentala bu yang ke ia ke tage pan siat jonga hak ia bu try unong bisa ba un ai nga ke sngi madom tang nga hin re kita baro ru ibe ia ke tage jingmi pau jong o fi hang ni fi la bo asu Paul kuren ba ula pendap ia ke jinga mare thong jong u shemi ke jing shekri blai kum hagar kom jong ke jinga mare thong tengah kuat bapinyo ba kejinga mare thong kadai kebadan kam tam aga badu bangi de ben snotho nagani gtin ge jong play tangan puli biang fi nagani gtin ge jong trai ngan si puli shwa khana bapinyo ye ge jing shai bayo fi perkhat bakam dan shibonre lakren bon bahaya gani fi aga to shiti menne ka banga puli ke shiti shigi hebru gala nang ko bakhaar lada pin puli nakad khat ka ba khat way da se pin lap even ge gtin ge bu ong gumne wang tiga jing sneng sempat baru kamlong imat mentakalang ko kemen rei besusi pen ban hadian ke pen mi usok bahok hagita ke betray maka usok ka hok ken fi ni ke jing sneng sempat ke bu kuran ni ke keren sipang ke training ke bangiyo aga bangi dai ban long ki balong fit ban ya mare baru ang had khot bakra na bakum ta tungin ra ye ki kti bala pen hap kriya ba ki khosiu ki bala satar ba to pen long gelenti ba be ja cha pi banam dan ba pen phai no e ta ba an pen phai no ye ta ka ko na gelenti ndai kham tam ba an pen khia ka ni ke kren cha pang briu ba ya mare ba uno mare er ka ba jin ko uno ra ya ban kat ba jin tlot ki khosiu ki kti ban pen no ban u de pen long active no long smart u de pen long briu ba shat ba khlan ban u bala ban ya mare ani ke ji mare tengah kwa men ta gesni bangan pen iya fi sakhendian naga Bible pet people ni naga mangala ong pi mene ba what naga testament ke barimru ka thok bon bahaya gane hoi wala dangam numla bangan wan ra lut igini ki reference ni gini lenong ada khendian ngan sipen iya fi naga ketien ke jong play bah what haga testament ke barimru people ko mi ka kitab Habakuk kalau nang ka baar pengan pulih na dekat ke benengkong ter kong ngan yang hala ke jing apira ngan shongalor ke kut ngan ap kami banyo I un kren ayu hanga bat ye ngan pai ketien Jepang kata ke jing ut jonga tiu trai ule thu anga bot long tho ye ke jing ito pau pensyai bahai kalor ke linknya bauta uba pet lani uta uba mare ulah ban pulih ka la penwan dori ke jing shekri play wara ke testament ke rim da ka rukom jong ke jing ya mare ba ude ben tip ye ke e ke bu ya mare ude ben yo is e mot man mare te dei nang to dawan sakren lo digini baro ngashipin ishwa ye fi ke khat bible fi pulin ke kitab Isaiah ke to galo nang ko sau pho baro ngi tip ye ni galo nang ko sau pho ngi ni pulin ni galo nang ko sau pho ke khat ke ba ma ke khat ke ba kat no ngi ni pulin ke khat ke ba lai pho ko ong wat ki samla kin snol white ba kin snol tain but ki rang samla kin klan khoin hera kita ki ba up khmi yo try kin pin to my board in here sit round ki tap nyang ni kin mare but kin snol tait kin ya but kin snol white kaniro ko krani ke jing mare ke kren jipang ke jing mare res hagani ke jing im ka ba kin jamin se tinga kwa ba habang krani ke jing mare men ta sngi ngan hikai bahai fi nang ne ngada kerpat ba fins ngap ba ngan hikai men tagi sngi ye gani ge jing mare res ngam hikai fi kumno fi mare ngan pat hikai kumno ngi mare ko ka ka hakan ko kom ngi mare ngan pat hikai kata namar haga jing mare res ngan shuong bai kumne lada pims ngot ho yaki nongrim shuwa jong ge jing mare pide bru baduna bobi ngani thu fi ngakren kham khore kata ngayo idan shibon ba ki ba mot banya mare hagani ge jing shekr blai ki ba khlem snot kho shua yakani ki nongrim ki ba ngan sapen I fi but dai na kata daw ka ba ngakwa ngani kai fi men da sngi ge dai ki ba ngi dai ban snot kho habangi thumu banya mare empat let ya mare pimpat don apa ke tu ke arena lani ha ke tu ke stadium lani ha ga madania mare nakabanga hikai men tagas ni gadai shuwa ba pin rung shita shuwa ba pin poi shita pihaban snot ho ye ki katu kat ne nganom la ani kai lut ya baro andrei kabanga kwa ani kai gadai tangi ki point ki bedon kamba shuwa ya kabangin rung hamadan mangin ya mare
haga bagi pat ba kini pet kai haga bagi ni yang bani mare begini mo kini pet ibrio bagi don gaji mare kabak kodor tanga kwa mentagi sni snga bahangan hikai finang ni balada fi kwa bani mare haga ni gaji mare thong bafinum sha be bafinum sha kentai bafinum sha arkhiben bafinum sha iben hadu tak sni ge bakhado pihap ban snoto ye ni go point ka baning kong ka bang kren shua joga jinga mare bat ka baning kong tam ka ba ka point jonga ka bangan kren chepang ka jinga mare ngan penuanda dur na unong ya mare ha ka olympic ngan penuan dur na gini jinga mare snong thau ngan penuan dur na kinong ya mare ha ka olympic ka ba de ka jinga mare ka ba he tam ha ga patei fi lada fi skutro ba habang penuan dur syaka olympic kabamut bangam kren ni ni je mare berit beriang kren Jepang ketai ke bekta ke pertai sena kamut uba job hang tu upau nama ke pertai berako bai kamut ke jing ukta ya ke pertai berako bai ti ngakwa ngan peni fi menagi sngi bakane ke jing ya mare kabang kren ru ngam kren ya ibarit beriang kren ni ke jing ya mare kaba ublay ula khat yangi ka bakta ya ka beneng berawai ka kta ya kiriu khoi ki jong trai ki balet no ka kta ya baro ki priu ki beshakri nama ka takadaw nga kwa bangan ya jingai bahaya gani nama la pimso thoi gani filafin lekai fi da pipuli ga bible ga shiti shige hebru ko nang ka bakhat ar ka khat ka beneng kong kong na bakum ta habla ke ta wiari ngi dulu o ki sakhi kan ni gan ni tungin ya bread ikut ke jing primet ke bisa isno ikut ke pop ke isno ngi ma da ka bangi mare ini ke jing mare thong no da ka jing aisha bangi ni mare ka fi haba ko ong la kier ta wiar ngi do lo ki saki kan ni kamot ki tai ki ru khoi baro ki badan ki ba tho ang to la nang ka ba khat wei jong ki shiti shige hebru ka tu ka list jong ki tu ki ru khoi ki mo ki tu ki ru ki brio ki khraw jong ka jinga ki ba tho ha ka tu shiti shige hebru nang khat wei baro ki ba la let no menta ki don po ka stadium ha ka gallery ngan bu ta ga jaka shong pet kai ha ka ba ki la dep ki ka kam jong ka jinga mare jong ki bat menta ngani thu ipi ngi dei mangi be mare but kitu ki be mare menta ki sni ki dei ban tip ba don kinong pet ki ba pet but ngani thu ipi utrai jingi pet nga kwa nang fi ka beneng bara ka wai ka witness ka saki ki riu khoi baro ki pet na pipulil nang bakhat wai na mari ka bible ngala ong pa fi ba klem pia ika do blai la pia ika de ki brio na ka da pipulil nang bakhat wai ki kren ki riu khoi baro ki riu ngai ki ba kraw ban la dep nang to ka khat ka ba ala nang bakhat ar khat ben kong ong no ka ong na bakum ta hab la ker to wer ngi dul o ki saki ka ni ka ba mot bak ni don ki nong pet kai ki ba pet kai ngi na beneng mde tanga ka ni ka perthai hangnya perthai ru ki pet hagani ka perthai le ki pet ba hari kan mau le klet ba wala da fimyo ep kleme mare le no ei don ki riu khoi ki pet na beneng ki don ki bana beneng ki ba thap ti ki don na beneng ki ba sno benut ki ba thap khli ru da ni na marba ki thap khli ile de na marba ki sno ba be bangi mare kluma the day na kita daw nga kwa man nagi singi da fi tip ka ta man nagi singi kan penlong fi ba fin long aware ba fin long conscious ka ta ba fin tip ba haba fi mare mo nga haba nga kren gumni haba nga shakri haba nga let keleng kan ngi ji mare nga tip ba don ba pet nga don ba yu ning kong play ning kong ga don ga beneng ba pet jisu pet nang ta dem day tanga ta ki riu khoi baro gi pet ki yo snow gi ni bangi hikai but day na kita daw nga shim gumta na mga yu inang to no sti ki hebru kong la ker tau yang ngi lo ka saki kan ni takamot ki saki man ayu gini ki witnesses ki ba pet yingi na beneng na gallery ga bagi shong tai ki pet yingi jinga mare jungi menta the day na ka daw nga kwa agani ka clip mat bangan ai pi ga way ga point hagani ga por aba bitip badan gi ba pet kai ka ban ning kong tam ka point ka bangan kren hagani ga jing kren junga le si tang ka ningan kren hagani ga voice message ka ba arspa nyopulai ngada ya jingai ba na banga kwa ba finda shimkia ba yene fi nganum pat keren ngala ong pai fi nganum pat keren kumno fini mare hrenga keren menta gisngi ego point ka banin kong shabar jong ni je mare shuwa ba fina ya mare
ka ega ba pidai ban sngut ho kum kinong yamare ka ban ningkong tam ka bang kuangan keren kadai ka jing shajiat ka point ka ban ningkong tam janga kadai ba pidai ban sngut ho ya ka jing shajiat ka selection ka jing jiat la ne ka jing shajiat fi ka selection la ne ka jing shajiat kadai ka ban ningkong tam yo nong yamare ba dai ban sngut ho uhab ban sngut ho bahaya kata what you on tangan na puli fina ka Bible pet keto bang puli mene na ga shiki karin ga banin kong kala nang ga bakin dari khal ba arfu sa ko angam no hatu bim jitip bagita ke be mare aga jinya mare thong kia mare baro ken re tang we pudiang ga price fi haba pi puli ga ni khal ba arfu sa ko bin so to bam dai baro ngakwa na bim sulay mare baro shishi nong kan ubo man sulay la rong to Olympic sulay mare su song shit bangan mi na po kari India na tangan net imare ang to po Olympic lada fi pi kemsul to bahaya ka to ya ka selection ngan ong fi fi bru baduna khli bo bi pitip nem lada fi like mare klem da shajian ngan ong fi ka de por fi bru baduna ngan itu fi lada fi le mare Olympic klem da shajian sha ong fi ka ni way kawai shua pinsha kem pinsha pinshitom pinsha beru nang to bat pin poy ga jaka ka ba pin ranro bat ngakwa nong fi ka ta ka de ga balong serious wali sno e padan kam na ka kien bala da ga de ngi ban ya mare ani ga jinya mare thong ka ba kin jaman sim la da ha ga tai ka Olympic ka ba kin japat eiru dan kamban dan ke selection committee ki dan ke scrutiny lani kata ke kita screen kita pet bah kita pet benia gitu ki expert kita pet uno ubabiang bania bo kata ki jinga mare nama lada uya mare kelumar ke kata ya ke riba ke jait min ribu ro away lada ule kelumar lada umla bania mare ke kata ya ke tai na kata ke dawn so ongi people lada pim so tho ya kata pim tip bah ni ke jinga mare ke jungi ke bakin jaman sim lada hang tai ke kata do kata pim tip bah ni ke bakin jaman simulate ngi degi ber represent sandan ne ge hima ga jong play hagani ga pertain namar bangi represent la ngi mi play naka benta ka hima ga jong play but la daga day ngi banya mare ngi haban tepa bangi num shulet mare mangi jet ni mangi shulet mare le kum ta Olympic te bila de bukhya bit mentale le te tang sipang kapart hebro ko ga ke banya vi kan yak shi new vi bin pai shi ga jing na ran ru kari India bro ko ru kan ran la da shulet mare ma which is no khan no la ma bilet mare don kam banda shajit la da klem shajit Finum la bandrung apa ko ke stadium apa ko ke madan dan eru yang gungata ya ke kerteng jong pi dan kaman tap apa ke list jong riber ko wai ha to ke selection committee but nang tade kin sap ha ke kerteng jong pi ba pinyo rung apa ke Olympic ba pi represent ni kategori ba pi mi plina amda kategori kita ka de ba ngakwa ba pin de shai ngan sawan ra she ka ba kin chaman sim fi kata ka bukta what hagni ga jinga mare ka bakin japatairu don kam de ban jet mshu jet lumar de yu bakhlebe yu bulmer mshu jet lumar ki jet yu brio u babyang u balang fet na ka banta banya mare hang ta nga kwa ba bin shai snapa nganda pin shai wali mat bangi sha mare u mo sha mare le mer ni shu shakri lumar ni hagni ga jing shakri blay ngayo i hagri ga jing ga thap long ta shu shakri lumar shu le mer shu kran lumar shu le kat shabalap shu ongaru ngade ban mare ngaru ne pim su thojo ki mare kom no lembo pro ba ya mare nda ba ya mare lembro kan mau wala ka ba ko ong baro ngi mare ga jing mare thong re pim la pin shu mare lembro la da khlem le jet fi tongan pen i fi ga ni ga ia gani fi ladang kren ni gejing shaje ngan pen i fi na Bible pi u Jesu u ong shai haga gospel ko jong Yohanes ko lang ka bakhatsan ka khat ka bakhan rio na kwa pin wan biang siya ni khat I pin sedang biang ini fi u ong hang ni u ong haga khat ka bakhan rio Yohanes na khatsan ka bakhan rio ong pi pim shim la jet yang
Henry ngangala jet ipi. Ba kita gikten. Mday bangi jet hi ban chakri yu play. Henry dayu jisu ba jet yangi. Fi kabamut lada uklem silek ma u. Yangi hagani gajing chakri play. Ni lada ngi shule chakri hi kata ada matam na kata kata menta ngayon idan ibriu ke mupai ke jaka no si mla ban lei dan jing I no play mla ban mla mare bahan nang ta shar ki ben nang ta so tanu nyat ikijinang sharum nang ta shilong kata ke jing shikri play kam poison shino ka dawo dei kani ke basic kani ke jing dang bang kwa ba bin snow to ba nang ta dawo ni ke jing kai kan jerong ba ngakwa banganda ban bahaya gani balada klem jet ye fi bapinya mare wajule mare dan di besu hiar peteng naga niam naga jinglang kristan nang ni nang tai bisu ngarongan sekri play ngarongan nyelong no tagi pastor tagi temen besar nganek pulih pastor no nganek wat le kum ta kan mau wat le kum ta wat ngak katakan penmensau kan penmensau bat kala penmensau kat aduh Sengap bang kakamet jong try ke jing shikri play hakari aga pertai kala keluman nama ke beri jet hi klem sha select le hi femi i hang ne bo jisu ang pipim chim la jet nga harenga ngala jet fi ngala jet fi ba ngala tongi fi ba pinyo ya le ba si so bo so jong pi unyo ya ne ba ka ek iru ba pin pan to pa ka kerteng ke jonga un ai pi ngana kran ne ne ngakwa bangan pen i fi bapindi ben snot ho balay nga kren na dukat ni mday ba nga penret mday ba nga kren ba kalong ka ba blay ujet ang ikikato ni nga kwa bapindi shayi ginong rim namar kenmao la da snot ho balay ujet ini ujet na mangidan nga jingit kle na ujet habaw la jet ngidan jingit kle baka taka jingit kle kadai bangin ya mare adu baga to kari ka ba ni represent kadai banda yo buram kadai ni hak terpeng jeng ni kit ya ka ya ka jing job balik ka jing rem jong ka to kari la da fi represent ka hima play la da ngi le klumar la da ni mare klem sutho ngani tu ping ni ka jing keben ka long kari ka jing du nong ka jing job buram kadai ya ka hima ka jong play bara ko we nagata ka daw jisu da kren shai ngani wa Pipi klam jet inga kan mau what she jet hi dei mangaba jet ifi fi ngan pen i fi naga bible ba pin shai naga sni fi puli naga bible u angum ne tangan da puli fi naga ktin ga jong try fi kadan ga ktin jet kadan ktin ga bauda sila ingi uda choose ingi uda jet ingi pe u angum no haka shiti shigi abisa skala nanga ba ninkong ga khat ga ba light bat ga ba saw ba santong ini puli ga ang long balakar khuyo blay bet ukpa u jisu kristo bu trajini u balakar khuyo ni daga jingar khu ba ganjamin sim baro hagi jaga beneng hau kris kat kumba ula jet ingi singap ba kat kumba ula jet ingi hau min ba ompat pen syong nong rim ya ka pertai khnang bangin long gi ba khoi ba gi ba klem jing duna khmat jong u ga jing in haba ula la tung lupa ingi shaga jing ting khon da jisu kristo salade hi kal ba kum ga jing snow ba kaman jong ujian ma u snow ba ma u kat kum kaman ga jong u ujian syangan ong pi ngakhlem kala ga ba mot ngan bu an ai luk sadala de ngakhlem kala ba mot ba ngajiet bangan kala ga ba mot hang ta ngakwa ba bin bat ba ngakhlem shakri u play ba ngajiet manga dan beri bu angan kala ba mot na fingan shakri no u play kata ga de jing jiet ga ba bakla they play ubakta yanga they play ubakhat yanga gitu ke pratarik jong belai oktober khat kendai spa prapunyo they play ubang ngala dinga im ga jing im ga bamlang nga they play bam sno tho you play ngala jingai no play they play ubakta yanga gitu ke sungi but they gitu ke sungi ga bangatip ba playang ublay ukhat yanga playang gitu ke sungi habang akran ga jing jit ngam ong bu jit tangi gi best tangi gi brig don buram ni pati ngam ong ta kabang akran man daga sungi ga dai habang akran ya kan ga selection ya kan ga jing jit ngakran fida mat shishane em bau jisu udah kta efi ba pida sham shishaye ga ga jing kta ka jong play but bau play udah pen mp but pida snot hu shai bau play udah khot efi ba pin shakriyo fi ngakren ngapeniari kata ngam kren ba pin long pastor ba pin long apostol ba pin long prophet em
ngam keren ngakren ya gajing ya mare bangin involved la ni bangin ya don bentah ga ni gajing ya mare ngam keren ni giti nong ya lam ngakren mentagisni ya kabalang salansar. What bangin syakri yo play ru ni don't come there, but they hang tangan ong biang ifi kala bakla gajing syakri play bagi bobon ki priyo ki syar pateng na katu yang Kibabuan ki priyo ki shu wan chi ki jinlang kristan namar bakila thait no bakilong lesi ki de ki balong na kaniam rem ki kwa no ban long kristan ki shu wan no kum to don pat ki besubut e galok don besubut yu lok don besubut namar ka no ka daw na kwa nganong fi ka ta kam dai bu bleu jet ka ta bi jet hi re ka jing shakri blai ka de ka jing amare ka bakin chamin sim ka bangi haban na tip ni la mat ne em utrai ulapen em na mengi ni na shem ne em ni ka jing ta bat ka tu ka sngi ka bi mat i ka jing pene ka jing ta jo blai ka dai ka tu ka sngi ka bo blai wang ngang ala jet dia pi dia blai wakta ya fi dia blai papen kelapa mut fi dia blai papen pai pi so blai ndai manoru mdan manoru bat nganda pen shisha fi nang ne bat na ka bible bagi bri ka jet hi nga i blai khlem khan nganda pen fi nang bible ga ta ba jet i baterwahi nga i blai khlem sha Kata kada ga nong rim naga Bible, tong anda pen fi naga Bible nganda proof ya kata naga ketien ko jong blai. Puli bat nga naga gospel ko jong Lucas ko nang ga bakindai. Finyo i kata ga jing shisha. Sngap mu Jisu Quran ni gani hagi ni gibriyo laingot. Sngap ngan puli gani lenang ga bakindai. Kada khat ga basan punyo ngan puli du khat ga banriu puar. Pet ngan pen fi gani Elijah gibriyo pe wong ni. Kat ba kidang ya lek agata galenti don way ubaong ko try ngan buat ya me kat syaka ba melek uni ujiat hi ban buat yo Jisu uang ko try ngakwa bangan syakri noy me ngakwa bangan buat ya me pet u Jisu jubab ne u Jisu tu ulang u ki mersiang kidan gitliu ki simbenang ki jakari tengan hari khono bri dan jakaban bu ya lagi kli Fiu yang ne bau Jisu mdebu beyo uklam kerane usu ong tangani ketien ke bala sebi rubim ngalaju keren tangi kenen re mentag singan pen ibiang ka sa jise fiu yo ne beterwa ban buat yo Jisu u Jisu ai pen ban ngani ketien ke baki babun ki klumar ngaru ben sangam snotho habang mut ban shakri yo blai un ong ong ke siang dan gitleu sembenang gi jakare tengan khunu brium dan jakan bu klingan kong klumar kamut ayu kane re pleng dah hadin bu play pun pau yang ngai gani ngasa snut khu ba pleng ni dai gan nong rem fi hang ni nu priu trwai u Jisu ang ngangan bu no e metroi u Jisu kwa pen so si nu priu shu ang bai tang go iktien ki mersiang gamrat ne katai gamrat ka mersiang shiklau kadan jakari kesimbreng ru kadang dan jakari tengan tliu nam tagi mersiang jakari tengan nam tagi simbreng Henry ujisu dan jakaban buat lagi klik. Fitu kamut iu ni, kamut lada memut ban buat yang metrua. Henry meklempat ai jaka yang hagadok nuot jome. Kumno men syakri yang lada ngampat yo ban syong hagadok nuot jome. Mersiang udah lagi teliu. Simbenang kita lagi jakari dengan. Henry ngam syong teliu. Ngam syong aga jakari dengan giskum jong gisim. Hari ke jaka syong jong aga dai hagadok nuot jong priu. Kalau memot ban buat yang ngam pat dan hagadok nuot jong me. Kuno men buat yang Badi i uklam pediang no priu. Klam yo ibu Jisu ang to ale buat uklam ang tahu syu ai tan kitin ya no. Fi film la pin terwahi. Ken mau fi barakah ki bejit ban syakri yo play. Mentagus ni lada fi mut ban syakri tu rafi ban penti kena bahaya ni fila don ne em yo Jisu haga don no ula jiet ne em fi ula khta fi fila man e jing e jo bat ula shong e jing em fi lada kam dan kum kata ngakwa pin da penti mapti kena de ban duai men try kata e don no changa ai ni o e ni selection ni jing jiet nama kan ni de bedon kam What you man mare ngani shakri play no bi isong shit igi way bi ibi long ngakwa nganong fi naile kumta ka jingjiet ka de jong play pe ke de khat basan pun dai ko no ula ong ha way pa gani pat ule jiet singa pa kani de ba kham singa tanat wang ula ong ha ni way pat mano ba ong Jisu ule jiet de ule jiet wang bod yang fi uni brio ba are ga jing sha ulang fit
Nama udai ujisu bejit uang bot yang ngapai unia pada uang belum uang kutrai syak bangan dalet nak syak bantap iu kupa ujisu uang igi bayap bantap igi bayap jongkin rei khilet nama me banyalap igi himau blai fik ne ke ketien ke dege kham jelio wala ngamdan por ban pen ilot igi nen rei piu i bau niu ba arang ne udai uba uniu ba arang ne udai uba biang ke jing sisa namar uyo ia ke ke jing jet hare udan la ke jong ke dau Fiton sipon ki brio ki bo blay u de jet u la khta de. Kila de ki bo biang. Le sidan peng jong fi blay u la khta de fi u la pen ki fi ba ka tu ka dot no jong fi kam shong su ka jaka ka ba bisuk ba pila kwa ban shakri u blay la pen kendu fi ling up pisan rei nda habo blay u kren je fi u khat fi fiton la ka daw. Nganam keren nang ni ni anu batai nama bayo Islam. Uni udan laga daw. Bat kini ke daw ke bu ai ke de ke ba palat yo jisu bu ang ya ukpa. Halo jisu ang i ke ba yap ante ba yap ka ba mot ka ba ningkong tam habo play jet pim dan daw da ko pat. Wat la da pidon ke daw ke ba khmat ro. Pia ban jet ban priang ke jing jet jaw. Bat snusi ba uni ru khlem yo abuat. Bat ubalai utap long kum baning kong wong no uway pat uang uko try ngan buat ya men rai sha mangan kublai shwa ya gi bahayeng jonga uji suang mdanu brio haba ulabu le gti ge jingnor ubara kertiang da din ubet ge himau blai kani ge ktien vi gamat unir ulang kum baning kong uni le khamlang was ju no kham bakla ju ni uni baning kong su ong bet shangan buat ya men ba mesha ba malai uni ba ar le uang try ngakwa ngan buat ya men rai sha inga ngan kublai shwa dang kwa buram bereuro dang kwa katu ke jing buram jong ke yeng gesam ngakwa walit le am ta da bishkriyo blai walit terwahi bat walit kwa ba bin shkriyo blai pinang long bidang kwa se ga ta ga ba fin da yo ga buram yeng buram sam ndai kam ta fi shkriyo blai la da ujiet de fi ujiet be ya be jisu juba ni wang ndanu brio ba bu ila ga kti ga jing lor ba kirtang da den ba bet ge himo blai nama ula deb yo i ba nu brio ndawla buat yo unsa kertiang den na maudan sibon gi budang it gi bayeng besam mudang udang dan maudang udang dan kata ka jing sngot ho bagen ban ya kita gi jing ki kligi bobon fi bot you try fi aban chu kongo be ban ya chkhmat fi hangne fi se soto go wan ra i gi nong rem dai bagan pani fi ba fi aban sngot ho ba ka jing je ka jing shaje yo nong yamare thong ka dai go kraw palat ha ga bible masnusun ay gibobon gibriyo gibajet i ban shikriyo play let pule pastor mo ngam kren pershay gata hre ladang kren bet nga bible shano fin le kumno fin shikri ladaw klem khat teng gijet gi pat ba fi ong bo jet play masusi gata na ma fin pe ga bible kam don kum gata ro ken mo kam don election ga bible ga don ga nomination aga bible kam dai ke jing ka ba shujet pat ba yau nong ya mare am dai bejet ki pat ba ki don ki nong ya lam ki badan apa ka board ka ba klan ma bagi sujet itu brio pi aga bible bin de pat ba u jisu un nominate ma u ujet ma u ki gitu ki apostle baro ba mdan mano ro ba mde be jet pat ba mde bu du shong pat ba be jet be shong committee na ta dengi jet unta ni fi ina kata daw kala bakla gini gisni ban nga kwa nga nong fi gani go por ba kane ga jingi kai ga bang kren balanga shong slam ni namar nga kwa ba ka jingi mare fin la ibn tip ga jingi mare baro la da fi klem shaji nga kwa min ga gisni ba fin da snutu ba ma nong try mela khtane me nga mela khatne me nga mela pin imne me nga ngala mat ne me ga jing pin fi da fi puli ga shiti shiki karin ga benin kong kalau nang ko bening kong na kadkhot ka ba arpo rio mo ka tu kadkhot na pim su su ba ngala krenteng na pim su su ba kan baklan re hang ni ka don ke jingjie pi puli kadkhot ba arpo rio ang pi yo i ke jing khat ipi ko para bangai ambon ke start kan bukum ke do ambon ke bedan bor ambon ke khrab tri bal khan re blai lo jet iki ir ke bet jong ko table ne pan rai khop iki ta start blai lo jet iki iru ke betlat jong ko table pan rai khop iki ta bedan bor bai ta ki iki iru ke po jat jong ko table ta ki iki iru ke blai nyu ben blai lo jet kan bai ki iki ke pomlong bo unyo pendu no iki ta ki iki iru ke balong ba do baro kan mo le sarong hakmat jong blai fi what you shim ye ne ge jing tho ko wasu pol ha ge ne ge shit hi ngala deb kran ne ta la pikam so tho ya ka nong rem jong ne gishiti ki banget ki badan korin ki de ki badan ga jaka ga baklumar tam
Di Gibril bisu im kelumar khayi pateng bagi riu spa bagi roy manang tade gi bom danang de stan ta gi im kelumar gi dan Gibril bisu le mer reki shame gi jimpne am also Paul le ko mag ta jaka manipulate how ga jaka ga bagi manik so gi bisu khay ba hang taw le bando bleu pen imi ni Gibril so tho ni shiki bo jet igi ba ye ki ba mo jet igi ba be jet igi ba ya khlem jet igi ba stan bleu kuran namar ki dan kadan ke ki shong shajan jong ge ethens ga jaka ga ba stan but nga kwa nga nong fi ni ko por pi bin snot ho e ne pe pule ni sti ndre ga banga shikwa banga nong ni what let snot ho ba kla bo bleu je tang gi bo be u blem de bu je je tang gi ba kale kale ya mare antai em u blei ha bo je u te e ga jing la joki u te ke e be kilo ken ma u je e gi ba start e gi ba kra u je u apostol paul u je e gi bring ba kra u je yo marcus Ahmad bin Ujid yu Matthias, yu prigu bestal Ujid yu Lucas doktor, but day nang tada fi aban snot ho, ya ga jing jid ga jong play. Te menta ga sngi ngan pin kut no ya gani, hagani ga jing ya mare thong ka ba kin jamin sim, da ka ba nga kren shua tang ya gani mana ga sngi. Balay nga da kren baha ya gani, tang ya gani ga voice message, nama nga kwa ba pin na pinti kina baha, bala da fi day banya mare, fi hap ba na snot ho baha, la jid ne em ya fi. Ka jingjiat ka banga keren ni kam dai she ka taiga leadership ka jingjiat ka banga keren ka dai hato filamat ne em ka jing pen em ka jong Jesus Christ ka ta ken ka dai ka jingjiat ka bakrau tam e ka jing em jani itong ini tuai ha ka ni ka por try nga dang ngai ablai bal ling ba ka ni ka jing hikai ngan la ia ka ban wan ra ka jing shekri ka babet ngan la ban pen shai she ka brio ablai be it jong abalam ba ni ka ktien ka jame men sem bu ko jame Unya rap ye ki bobon. Bakin snot ho ye ke jing shakri. Bakin snot ho ye ke jing yait lenti ke jing ki bat me. Tuwai ko pa men penlong ki priyo ke snap ini ke jing kai. Bakin do men sim re bakin dang ban wan na ke jaka ka basdang. Bakin snot ho baki da jet bat ki da yo ye ke jing sha jet ke jame. Bagi da snot ho baki da shambat me ba me da kta ba me da pen emiki. But baki yo ban rung shagani ke pertai jong ke jing shakri play. Try ni islet shemega puram. Haka kerteng ke jong chisung itu ai. Amen. Blame kur hui fi, ku bless you.